Te hello paralok ki nongkyrshan baieit jong nga. Te mynta ka sngi kumne nga ïoh biang pynmih sa kane kawei ka vlog. Na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ka long ka vlog kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Te ki khamtam ïa kito kiba ri sniang. Nga ïohsngew ba mynta shane shatai ki ong ba ki ïa pang sniang kumta kumne. Te peit ngan pyni ïa phi ngan leh kumno. Ban lait na ki khlam, ban lait na kiei kiei baroh. Sngewbha ban ai kine ki u thied. Peit, une u thied. Khleh lang bad une. Ha, ka khleh ha ka bam tu. Bad ai bad ka kiad khyndiat, ban lait na ka khlam. Ai bad ka kiad khyndiat. Ale ngin peit mynta kumno ngan khleh. Peit kine ki sniang. Peit kato ka bam tu. Te une u thied ngan sa ai bad kumto, kumto. Sa khleh kumto. Peit. To. Khleh kumto. Te kane ka kiad pat. Shu ai tang khyndiat tak tang kan ban shoh ban lait na ka khlam tak to la biang. Sa khyndiat katto ban lait na ki khlam. Te paralok, sha shnong jong phi ki shait ïa ri sniang ne em? Sha shnong jong ngi te ki ïa ri sniang kumne, hap ban sumar bha namar ba ban shu ïap kai te ki sniang ki long lehnohei, kaba ïa ri kaba ïa sumar. Te paralok, ka dei ne em kata ba ong nga paralok. Bad paralok, te tang kane hi ka video kaba lyngkot jong nga, ngeit phi la ïa sngewthuh iwei pa iwei ba phi dei ban leh kumne ban sumar bha ïa ka jingri la jong khnang ba phi hi phin ïoh bam, phi hi phin ïa im ka kamai kajih. Kane ka long ka jing, ka ai ja ai jhur ïa ngi ki nongkyndong khamtam kiba shait ri ïa ki sniang ki ei. Te paralok, ngam ong tang kumne hi ba tang kane hi ka video kaba lyngkot eh ka jong nga. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei. Ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video. Te khublei shibun.